Kublai jonga, balai mela ino yanga, balai mela kentat ye ke jingkerpat jonga, ye ki kentin ut jonga, ablai jonga nga kaang men singi, henry mem jubab satya, men miet ru klem yo jingsuk, henry ablai me shongket kum ubakut tam, medai kaburom jong upat Israel, hame ki kepat men jungi kilashanya bat mela pelat yeki, syami kila kaang bat kila lat im, hame kilashanya bat kim syambu kho, hapet ngalong uwi om ubriu, kajing ken iu, kajing iben jong kipat ba, barok ki bayo iyanga, kier ki ben yanga, ki ben sentur bat ki keringa, ki ong ulashanya lut ha utrai, i un pelat mau. Tu un pen im ya u ladau it shisha ya u pen bandai mame ubala se yanga nakakpo ubala pen shong yanga haki jembun ke kemi jonga hame la berat yanga nadu dangkha nadu bapun ke kemi yanga melalong ublai jonga wat jengai nanga kajing janjar kalajan omdan bayarap kimasi kertong babun kiker tawyar yanga ki masih kertong basan kitur saudong yanga ki ang yala kesentur ban nguit yanga kum using kerhu batangan jur yanga la the no kum ka ki siing baro ki lalat pan kado anut lakum ka betheng ka shu no hapo sadam jonga kabor jonga kala terkhong kum ka terwing uthliet jonga usu dambet hakiting am batla penthia yanga hau kendo ka jingyap kiksau kisang saudong jonga shi krui kiriu dakat ki ker tau yar yanga kila sam yanga bat keti bat kejat ngala ban nyau ye kising jonga baro kia pet pelau bat kia kerko yanga kia bentai ye ki jan phong jonga paramaki ya ka jan kup jonga ki shuya khalai henry mami kutrai wat sa jengai nanga ko jingken pham jonga pen kuloi banwan yarap yanga to pelat ekamen sim jonga nakawat lam yaka jing em jonga nakine kikso to pelat yanga nakasentur kini kising yaka men sim kuslai jonga nakireng kini kimasi perut ngan pen banai ka kerteng jong me haki henmen ki para jonga hapedeng ka jing alang ngan yaro yame phi ki besyap ting ya utrai to yaro ya u phi baro ki khun kiksiu ujakop to pendan buram ya u phi baro ki khun kiksiu u Israel to ting buram ya u naba shem iben lemne isi ya ubaduk haka jing janjar jong u shem bu ri ya laka khmat na u henry ulas ngap habala ka ang ha u ngan sai yaro ya me haka jing ya lang makrau akhmat kitu ki besyap ting ya me ngan pendep ya la ki jing kular nyam ki bejenjar kin sabam habandahun ki bawat yau try kin sayaro yau do ki do anu jongki kin em junam baro si perthei kan sapau kan mau ban phai sha utrai pat ki jat ben riu baro kin samane hakmat jungu na ba utrai ulong usiem usen shar halor ki jat ben riu da shisha ya u kin samane ki bakrau batri jong ka perthei ha u kin sadam ngon baro ki briu ban yap ki briu ki bahap yar syakanyamra ki khun ki ksiu jonga kin sa syakri u kin sa pen bana ya utrai ha ki pateng ben riu bandang wan en sa pen bana ha ki briu bandang kha katne utrai ulale yangi